Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ryngkat lang bad ka pyrthei baroh kawei, ka West Jaintia Hills District ha ka sngi ba ar jong ka 14 tarik u bnai Jylliew 2022, ka la rakhe ïa ka World Blood Donors Day halor ka phang "A drop of blood can save a life." Ha kane ka sngi la sakhi lang da ka Additional Deputy Commissioner ka Kong D.D. Sngai, ha ryngkat u Extra Assistant Commissioner u Bah M.A. Thalam, ka in-charge jong ka Jowai Civil Hospital Blood Centre ka Dr. P. Shylla, bad kiwei kiwei. Hadien ba la wai ka jingïalang ki dkhot jong ka Khynroo Khyllood Committee, ka kur 412 Wyrnai Jowai, ki la ai ei ïa la ka snam da ka jingïatreilang bad ka Jowai Civil Hospital Blood Centre, Jowai. Do hereby pledge to donate my blood to the huge need of blood in India. I also undertake to create awareness amongst my family members, friends, relatives, colleagues. Kan u mat pawan na, u save life, u pynshai pynkhia ïa chuh chuh ïa ki briew. Ki wan ki hospital yong i. Te kamjooh leh ha kani ka sngi, kani ka sngi World Donors, World Ong ïa snam. Ka jingïa snam ka man ka mo ka doktor ne wa ka jingleh kaba bha tam. It's an act of kindness. It's a good act of kindness in society. Ka jingleh kam kaba bha tam ha ki imlang sahlang. Hynrei ngan mut ruh te he, hynrei kam bun ha ka jingmut jong nga te. Mut shuh shuh ba leh ba lada ïa snam i. Nga sngewthuh ïa nga ba ïa ka ktah ïa nga shi 5 minit, 10 minit. Katba ïa ka ktah ïa ki witwan for a lifetime. Not well confined with the ground floor facilitator. Ma, mynta u ong ba leh, heini da wan, I'm ready, that we just did it. Ha? Da u pait i lada jia wa, lada man skip hi, lada poi, lada cross ka hemoglobin yong phi ïa ka 12.5 milligram per deciliter, shows that you are fit to donate. Ma, shows that you can donate blood without affecting your health. Ma, ka jingskhem hanang ma la ong kante affecting your health. Affecting, when you donate blood, it affects you in Ki to pynim phi ïa ki bru kiba em kam ïa snam, tang ong report. Kawa ar, yn pynbha ki ring ïong phi. Ka pynbha ki ring ïong phi, i mynsiem mynsngat ïong phi ka sñiaw bun phi. Haw ïoh phi u e snam ïa ki bru em kam snam. Wan de ïoh ki u kjut ïa snam ka chait ki. Te ïa um kmen ïa chait. Katno em continue u e kata ka jingsngew, ka jingkhublei ïa phi ki voluntary blood donors. Te kawi u report ki biang ïa phi, u ïoh phi dei met u chait u koit u khiah. Te U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha baroh ki liang ki jingemkam ïa phi. Te kam